kane ka kynti kaba mynta kaba ngi ïoh ïa ka jingjop, ka jingïoh bad ka burom sha U Blei baroh. Kynmaw, ngi ai ruh ïa ka jingsngewnguh ïa ki nongïalam baroh kiba la trei shitom na kane ka Mawkyrwat constituency, ïa ki nongïalam rangbah jong ka party jong ngi, naduh i Bah Ardent, Dr. Ricky A J Syngkon bad kiwei kiwei kiba la trei shitom ba ngin poi shaduh kane ka thong. Bad ruh nga kwah ruh ban ai ïa kane ka burom kaba ngi poi sha kane ka thong sha i mei jong nga iba dang shu khlad ha kine ki khyndiat bnai. I mei ïeit jong nga iba dang shu khlad ha kine ki khyndiat bnai. To ngin ïa sngap jar kum katto katne por lehse kum ka dang kaba ngi ïa ai ïa kane ka burom kaba ngi jop ha kane ka sngi sha i mei bad i mei ïeit jong nga iba dang shu khlad ha kine ki khyndiat bnai. Khublei shibun. Ha u Prah! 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 Kynmaw, haba ngi la jop, kane ka jingjop kan dei ka jingjop kaba ngi ïaid da ka lynti kaba ngi sngewrit. Kam dei ban sngewsarong. Ngim dei ban beiñ ban khoh ïano ïano. Kynmaw, phi ki paidbah, phi la pynkup bor ïa nga ban long u MDC na kane ka dong ka thaiñ jong phi. Mynta nga la long u MDC, ym tang jong kito kiba kyrshan ïa ka party jong ngi, hynrei wat ïa kito kibym kyrshan ïa ngi ruh. Ngi khot sngewbha ïa kito kibym kyrshan ïa ngi. Ale mynta ka election ka la kut, ngi la jop ïa kane ka election. Ïa ai ïa ka kti kamon ka diang ka jong phi, ngin ïatrei lang na bynta ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kynmaw, ngi kum ka party ngi kren da kaba shai, lada ngi poi sha ka thong, haba ngi jop, kam dei tang ka jingjop jong ngi, hynrei ka dei ka jingjop jong u kup shiliang, u sem shiliang, u rit u liar, u duk u suk. Ka jingjop jong ngi mynta ka dei ka dak kaba ki paidbah ki la ngiah ïa kane ka synshar ka khadar kaba ïuh ïa u rit u liar, u duk u suk, u kup shiliang, u sem shiliang. Kynmaw ko ki paidbah kiba ïeit, kaba phi la pynjop ïa nga, tang kane ka jingkyntu kaba nga kwah ban kyntu ïa phi. Kynmaw, wat long shuh ki nongphrong ha ki por election. Kumba phi la pynjop don burom ïa ka party jong ngi khlem pisa, mynta nangne shakhmat wat nym bieit shuh ïa ka pisa.